Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki Nonghikai ADHOC hapok kasatri jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya Fastam haka arkwatri jong nailur ahajar pusan kilai mi krui banyat paidbah ni katakarali dak bajajai kani kajingyat paidbah jong ki Nonghikai ADHOC kadai halor kajing bomle ai ka sarkar jilla habai dei kajing dawa ban kentiu ya baroh ki school ADHOC syaka deficit system lani kataka deficit pattern Lasa kiru akan igasni dekat jing mantuj dagi hajar mut kinang hikai ki bakan top na ki distrik paper harengkat barra ru daki plakat ban pen i yaki mat jing dawa syaka sarkar kani ki jing yat paidbah kinang hikai kilas dang naduk madan malki terter syala shumir bat pen kut biang pat hamadan malki ban pen long sendan dekat jing yaki syang kelany mongor habakren cikilap thai kubor u vice president jang ka fastam ubak sanbon jungai ulong menta baroh kinong hikai kin syong kelany mongor hamadan malki haduk bakas sarkar kandas ngap iki jing dawa jongki kataban kentiu no ia ki school ADHOC syaka deficit system bakin yo jing siew kum ki school deficit habakli halor ka jing bam ai ka sarkar ia ki jing dawa ubak sanbon ulong bakas sarkar ka ai daw bam dan pisan rei Lada ka dan kamon kala bet ban siew ulong badai ban penja no iki school ADHOC bat kentiu kadan no iki kum ki school deficit namar bakila syakri bat yarap ya kejela ban kentiu hakaliang kapuli kaputhi Lada ki parasnam menta ka sarkar kala ban siew tulop yaki nong tre ki district council kumta kam dan jing eru ban siew tulop yang i Lada kadan kamon laong ba sanbon ulong bakani ke jing yaki dakabasyong kelany mongor hamadan malki kan beteng bet bat sngi bat mit klem da bo por hadu bakas sarkar kan yoi bat snap iki jing dawa jongki kumtau ba sanbon ula dawa nakas sarkar bakadai ban shimno yaka sinjam ban penjano yaki school ADHOC bat ban kentiu kadan no ya baroh ki Nonghikai ADHOC